Menta kasingi ka shitarik unailar arhajar arpawar ka parti BJP kala penlongi ka jingeki haka office jongka bandawa badai banwengno mardor yu deputy commissioner badu superintendent ki pulen jongka West Garo Hills kenang man penyo e ka jingto ket ka bakhoj haka bai dei ba ka jingsha kem u vice president ka parti u Bernard and Marang. State President jongka BJP Meghalaya Union uba Ernest Mauri ulaong bakum ka parti kamkwa ban kran AA ke ka baladon hapo ka ying bishar Henry ke ka bakidawa ka long ban wengno USP bat UDC banyo e ka jingto ket ka bakhon. Presiden ka BJP ka Meghalaya State Union loong bakala donru ka jing pendek ikinong kersan ka parti BJP hakaba ki pulet ki lakhot hajir bat pensyong bun kenta Henry klem kli jingkli AA bat la shupha ban wan ki breu jong ka parti syakathanan yakaba kimla ban pediang. Shushu loong ru halor kane ka jingle kane ka sarkar ka balayalam da ka NPP kaba ka BJP ru ka donlang presiden menta ka sngi ulalej ban yakendu yulat jong ka jella Satyapal Maling ban kentu ya ba untuk lar lem ya kane ban penken riano ya DC bar USP ka West Garo Hills. Kesu ba kan long ka bayat bayat ya enti. Namar ba balai ni kwa eki ban wengno. Namar ka cing le palat ke jongki ha ka ba kila khot ya kinong kam ke jongi ha po tura. Kam tam ya ujras setri jongi u wibar M Dango. Ki khot ya ha po police station ibu ya hadu nreu nyau kenta klaim sim kano ka statement bat hadian kataru kila pawan biang pat hakawai pat kasni kataru kalong kumjo bat hadian ki pawan biang hakawai pat kasni te nakalian ke jongi kum ke parti ibu ke singkeli balai kile kumle ara ki kwa ban sim ke statement kila ban sim ke statement bat habanga kum presiden ke state nakeli nakadaw ayu baki khot ya pi man kapor kimla ban jubab ki polis kim don ai ban ong te kane ka penisai ba kecing leben ke jongki kecing yorot ke jongki ya ki party workers kami hakateika district te bat kum pitip ke election kelajan wangim kwa ba kane kan sia kan long ni kwa ba baro ki party ki don ke jong ka hok ba kin trekam kane ke de reason syar pai ba ni don ka hok ban ni kersian lane ban le ikanu kam lemba ki party goper te krang ba kan ya bet te ni kwa ni stand ba u gubernur ulong ba unpet ya kane kam bat unle ekabdon kam ni kwa ru bandon kata ka independent judicial inquiry. Just now we met the honorable governor and we have already submit our memorandum and the governor has promised us to set the independent inquiry and our stand is to remove immediately the deputy commissioner of the West Garo Hills and the superintendent of police. That is our stand. So let us wait. He has already given a word to us. He will do the needful. You see, it is our demand. We have given the memorandum to the governor. Governor, he will do his job, and it depends on them. Actually, this is we condemn. So for fair inquiry, so we need to remove both this person, the deputy commissioner of West Garo Hills and the superintendent of police.